Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kajing penjari ki kendon bagi jing perkhing hakayat kayeng jong ki paiba kajing patha da ka sarkar ki bang bai halayeng lada omdan kam manyebe shiki kam bakarke layu i kajing kersan jong ki babon ki paiba haki kendat sngi balalan ki balabot kum kajing patha jong ka sarkar handrai ki dan pat ki katto katne ki bayat lait ru kamtam kajing wan ki breu na ki wei pat ki jala da ka bayat lait na ki surok ba badan ki khardap bantoket ya kalat kawan jong ki komta da ka baparan kam mi ka bor balapan kamti haki deputy commissioner Ha East Castles District ka Deputy Commissioner ka kong Matsiudor War Nombri kalaparan kami ka borjong ka ringkat ka jing sempang bante ala kami ka jing yo alat bandrung uknyang jing pang corona ni COVID-19 siya kani ka jela kala syemi karai ban pentre kam sendono da ka curfew habarok away ka district hadu prapaway kanta kabalas dang bantre kam nadu ka khandai baje menmet jong ka arp sau trek mentau bnai leber bat ka ban kod hadu ka ndreu baje mestem jong ka arp pratrek mentahi ubnai leber arhajar arpo ban khamsha shusho halor kane ka Batesi TV kalayo banyakran kerpang bat ka kong Matsiudor War Nombri kabala airu ka jingkublai ki pajba ki bala ai ka jingkersan ka bapura hakini ki kendiat sngi balalen ki bala bod ranti ya ki kendon bat ki jing perkhing jong ka sarkar bante lakam ya ka jing yorong uknyang jingpang coronavirus hakani ki jela nen ngidang pitang i begidon ki order compare bangi penmi menta ka sngi ban la sai ka sngi ndrei ha hapering ka menin bat menta batru kumjo halor ba kajing jurup yaki wei ki kini ki wei singi ki belayan ngisam ba kini ki wat langila isu bon ki order wat langila abo bon ke jing kerpat nakaliang jong kirong ba snong wat langila bon ke jing kerpat seki pat ba la kalong nakaliang jong sarkar ne nakaliang jong ki parlok korejor ban ong ba kini ki baya wan na ki jaka bapher ki de ban don halaki yang kanang bakan light kuno ka jing spread jong kata ka mo ta COVID-19 ka bangi ya sngo dan hi ka jing sos air ngisam ba ki ngiyo bon ki jing pentip na ki perlok kebiajan bat na ki pajba hiru pa ki dan bon kita ki breu ki bawan na ki jaka ki ba kilong ki state affected COVID state affected and the countries mo belong affected with the COVID disease ki dang ya cheneng serum ki dang ya kimia syong halayeng ndrei ki let ki dukan ki let kap ki perlong pakum tater kani ngamong bagadei baro ndei bangong bagi babon ndrei ki don koi dikata kabar pederu nginang yo sekiwi pat ki jingtip na ki pat ba bat na kijing tep nang ni na pot ka office hiru ba ki don katu kani ki nong ya lenti ki ba khlem ya leng ba jong ka bernihat lani ki ya ni ki we ki jaka ki ba lab ban like na kanu ka jing sha check te kani ka penwara bon ki jing perkhat sani bhan kaliang jong ni ka office ba da kalong kumni kan long ki ka basitom yangi ban penjari ban pentikna ba uta COVID unum spread lani unum pois kani ka state jungi ti halo jong kani ngilasem ki karai rengkat bat ka jingyo jing pen ka approval hi na kaliang jong chief secretary bat ro chief minister marga government hi ba ngin bo be ka curfew bet bro laisngi la shai la sisngi bala arsngi ngin zang do mentah sngi bat tangbaya ki essential services kemut ki mengila note hakani ka order kini kin lan kumba julong hi ki pulet ki nong didawai ki medical team ki pharmacy kini ki fire emergency services MECL PWD PHE ba kum tater bat kum jo ro ka press footprint and electronic media kani kan include ro yakini ki ban pet yaki kam ki jam jungi kum Shillong Municipal Board Shillong Cantonment Board ki telecom telegraph communications IT services but ki essential services ki essential services ki ba nisngo ba ngidon kam ban pelat ro ke ba de bat hakini ki sngi lai sngi kilong line of health services kita de LPG services kemot ban sam ki gas ka ba ade ki banks wat ki ATM kanang makin play
ke online food delivery lada dan gino dukan ki ba sam bam online ya kata ru ngilaban let but ki ru ki online services delivery gino ki ba I service online kemudian ki beri ki apply ki tier online tang ba ki phawra ki sieng ki niru ki long ki play but ki courier services kelabanan jingkili balik ki online services but ki courier services kadau kolong ba ki online minta ki dan ki ba ai bamru ki bedi tiar ki mar bamru ki courier services pederu ki dan ba ki wanra ki order ya ki mas kolong minta ka jinglong ni pathai ki order ya ki mas ki order ya ki sanitizer ba kumta teter te kani ki order bangi penmi minta but kuma pin sai he fok order kolong ba ya ki kali pede ki bayat sing serum ki bakit ya kini ki essential services kini gilat naganika jing penjari barok ki dukan ki haban khang kanum dan gunu nur dukan ke man play ka sarkar kalong perman ya kata ka jing don kam gi suthu hi ba lai sngi ru kala dei babon sngi hi ya ka ya ki breu kin chong halayeng bat kin don ki yeng ki ba la ban sha ya kata kalai sngi lani sau sngi ne san sngi kin don ki yeng ki ban num la sha ya kata kalai sngi sau sngi ba ki la ban num dap di kamar ba madi halayeng ki ngila kalau sarkar kala perkhat kata but mentah din juga ni ka meeting hiru ngin dan saka meeting pada bat ki wholesalers bat ki supply department ba kumno ngin le khnang ba ki pai ba jungi kinum dan kuno ka jing sistem kani kalong amtang hani hasor bat khamtam me ha kinong kendong teman ngi suthu ba kinong kendong ki breu ki mo kitang dan hi kata ka jing na ka jing yo ti ngi perkhat sani kani bat hadin kani dadap kani meeting insa pen pet khamba kumno ban pen tikana ba ki pai ba jungi kinum dan kuno ka jing duna ka hakabam padi pi kani ka curfew da pi puli ni kalong rengkat ngibu lang ya ka curfew ha ka section pasau sau bat komjuru ka order jongka Meghalaya Epidemic Diseases Act that is regulation 3 kidon arunta kani hoat nakaliang jongka 144 CRPC tingi kwa iban impose ban pentikana bagi beri kim day ban mi nalayeng kata kalong very clear kung kalong no do manen kong ikwa igi beri bagi chong layeng namar bangi tip baka kam ka bahadu manle kum ha ni por kabide bor COVID-19 kadi isolation yau tu bawan na sabar wat para mangiru nyong ni maintain kata ka social distancing nei ini song jengai ini bay kenang ba kan light na kata ka probability bau ni COVID-19 disease on laban poi syakani ka jungi bot un spread hakani ka community jungi ti kata de way ka ar pade ka bayadi bat gino ki ba le persya ya kani ka home quarantine kumbang no kadon ka regulation kulang very clear po kani ka Meghalaya Epidemic Diseases COVID-19 regulation bat ba persya itu nginsim kambai karkum kaan lengba jong ki pulit bat lengba jong ki magistrate ka jingpa jong aban ong ba nga ai khublei en kong ya ki rongba snong bat ki snong ki dong fer ba ki la kloi ban wan chakmat ban ya raplang yangi ban ya trilang bar sarkar bat khamtam gani district administration ban dikena ba hagini kisngi bangi playo ru kayo kahat kayat ben hagi sngi ba ngi khangru kadan gajing khang ya ki dukan ki ban kaman khang play ki dukan ban kaman play pakum ta teter bat ngi bangaya kerpat ya kajing trilang hi jong ki snong boro nakaliang jong ki nong snong nga kwa nai huble hi ya ki nong snong ru ki ba lakloi ban phone chingi la de ki don kam ki phone chingi la de ki lap ya kanu ka jing duna la ni kanu ka advice la ni kanu ka jing kwa ban ai jing mut kanu ka kam khnang ba ngirung nang la man pan bha shu ya kata ka service delivery jongi syaki pat ba ka baar kalong ba ki babon hi ki pat ba ki sothu ya ka jing khia jong kani ka jing don jong ni COVID-19 ha ka prathei hi bro koi bat ki kwa ki truahi ala kakti ka man kakti ka diang ni bon ki individual volunteers ki belawan jeng ni ka office ki bawan man kasngi ban wan irap yingi ban tre ki kam fer nomor bangi nak office ni persang ban ya kitu ki break bla register ngi persang ban phone ki ban keli hato philong kumno pisong klan pisong site pidan em hayeng pisa hai kamera marwei ne pia shonglang bat ki pai ba bro sieng pis ngodan jing shipment ne em kumbat kumta teter bat ngilap ba kini kalairap sibun ban identify ya kitu ki ba hoi kilap ban symptoms kum ka
jing don jing shit imet lani jing jerho lani hatar kom te halo jang tu ngila refer de ki shaki medical specialist kumut shaki bapet ya ka ni ka kam jong covid 19 kum jong Dr. Robert Mara kum jong DMNHO bak tim jong ki bat ki bede ki sa follow up pada ya kita ki beri hato ki da pangjur sisane ki di tangi jing biong kli ne bat kum ta teter mene ka sniru kala abon ka jing lit check ya gitu lani kajing lit pej atau kilong kumno gitu ki basyong halaki yang li yang jong ti babon ni ngilap ni kilong kim lele tang bala don gino ki bas ngo kambyong kli ani kum tai na kalang doktor klale ek bon kam kabak kham sngosi ba kabak kham sngo yu hi kalong ba kamang ong ne no basdang kalong ba kidon katu kat ni ki ba kim ko ngo lani ki klam ya trilang bat ngi ha kabede bat kata ke home quarantine kajing kwa jonga ni kapor kalong ban ong ba ngim kwa ban gru ti inu kam dei kani kapor ngi bangnya trilang kade kapor ngi bangin suthu ba kani kade ka kam na ka benta ka ri ka jat ban riu om tang jongi hang ni ha po ka ri khasi jongi lani ka sti jongi nre ha kai ri bat ka perthei hi bro koi kade by our own human race is the own human race at stake ngiap mentutu ba ladang yarap iwei tingi i juana bas tingi ala menyerap kan long kajing mentoy ya bro